Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpenda ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kala pilih Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na benda ka NEET. Kaladon ka jing'u jingnam nagi kimi kipa jong ki kena skul ki bapuli haki skul sarkar but haki skul ki bajua jingaram naga sarkar lani ki government aided school halor ka jingbam yo jingtip ya ka jingpin kala ka Directorate of School Education and Literacy ya kerutin jong ka exam shiteng snem na ka benta ka class 6 hadu class 8 haka jinga gram mikla pathai khubor haka arphotri ujliu aja punrio Chairman jong Education Cell ka Nyautrap Youth Council uba enlang sawian ulai thu hadin balayo jing ujor nakikimi pa kumkino yalam jong seng kila haban phone yo Commissioner and Secretary jong katran puli puthi u Vijay Kumar Mantri but yo Director ka School Education and Literacy uba B Kharshandi man panjing penshai haloka jing bujli da ka subject Social Science haga jaka jong ka subject Mathematics ka balabu ban pelong haka arpulai trik ujliu aja punrio Haka bayade bakane ba sawian ulai thu hadien kani jing tuklar jong kaseng haka por shiteng mien haka singit hodien ka Directorate of School Education and Literacy kala penmi ya ka jing penbena ban pentip baya ka subject Social Science la bu sngi ban pelong no haka live hotrik ujliu aja punrio Nyautrap Youth Council Education Cell sangkme kanika step ka bamta giwan ban pinsmo shapi kilat pathai ku borma haka bayde but ka routine ya ka bala issue examination routine namta ki class 6 but ki class 8 namta ka midterm but ka half yearly exam ka ai ka bapelong yangi kum ka education san juga choisi ban kran halor kani ka mat mam taksi kalong ba ka dan ka jing klumar jingmot menen damit mo naki kimi ki kpa naki khna but kino punya school prepare ki bala phone sakasang menen damit nadu por prabaji mo hadu khabui buji terter kai ka bangi kwa monra ne kalang ka jingklumar ka bedai bat kani ka examination routine jo ka class 6 hadu class 8 kadai halor ba nakaliang jo ka office Directorate of School Education and Literacy ka badai ka department ka bapet namataban pinyat ikini ki midterm exam haki school baro ki badai ki government aided school ma hadu class 6 hadu class 8 kadang ka routine ka balapan mi ne kadai ka u arpna trek na April jong arja punrio kani kadai ka first routine ka bal penmi hakaba ka subject ka namta ka arpna trek namta ni u Tuesday hangni kadai ka first routine ka bakila penmi ka kela mention hangni ba kadai ka mathematics handrai hadien jong kani pat kadang ka sakawe pat ka revise routine ka bakila penmi ka taru ka bal sempor adu ajan shibna shteng kata u khna trek June arja punrio om nangatla routine ka bal penmi ka second routine ka bakila revise ka bal kila penmi u arpho trek bunai mi ka bal jan kot shibna dunamo hakaba ya ka subject ka badai nam ta ka arpulai trek jong ni Tuesday ka first thing ka penmi ba kadai ka mathematics ndai kila replace no haka jaka jo ka mathematics kila penmi no shaka social science kani kala wanra ka jingklumar ka bojor hadu kata namar ba ki bobon ki school ki klam shim la yo e ka jingtep ki bobon ki kime ki kpa ki khna ro ki ba puli ki school ba pher ki shim la yo e ka jingtep halor ka bedai ba kadai ka revise routine namar ba yase kala dan ka failure na kaliang department ban circulate ya kini ka revise routine school ba pher te kalami ka jingklumar ka bojor na kaliang jo ka seng menen kumbangal ong bangilayo e ki phone call keleng mo kil bala phone yangi ban tuklar halor kani ke issue ngiliyo ka jingte bagidan ki school ro ki bala pilong no ya ka social science kadan ka way ni ki school hang ti hapo mayrang ngiliyo banya phone menen demiet ya ki officer jong katran education na do IAS so Vijay Kumar Mantri tang ngiliyo ban phone ni director jong ka School of Education hadu literacy menen demiet kataru haban phone kapor ka way stek arbaji minmiet nam ta ban tuklar lem halor kani ka jing jong ki khna puli
kidang ki school ki bara pulang ni menen ya ke social science tang namar ba ke la klumar ya kanika rutin namar ba kanika second routine ka ba kila revise kam shim la poi ki khna puli da de halor kanika mat ba na kalyang ka seng nim ngula ban shong klikti ila phone menen da miet ya boro ki officer ki den hapo katana education ba ni sngo ban ai kublai kerpang ya us Vijay Menteri Kumar bade is katri jong ke education department bala shim kya mador wala kadai kapor ka bala slempalat hadu khadar baji min miet hakaba bila phone ye baru ki officer mo jong katana jong ka school education and literacy hakaba na kalyang jong ki kila ban phone ban rectify mardor but ka basong komen kalang ba na kalyang jong ka school of education literacy kila penmi ya kanika notification ma meninda miet man man penbana ba ka exam ka badai la sni Tuesday la cancel baro ba la shift na pat ya ka saka life hoterik katkum ka revise routine kata ka subject social science kan dan shu la sni Tuesday but baro ki exam ki ban hapo sni Tuesday la aino kum ka off day nam ta baro ki khna puli ki basong hapo nadu class 6 but hadu class 8 but kan salong kinra no ka exam saka class saka life hoterik jong ni ubnai teka ai ka ba na kalang sang isngo ban ong haning ban kentoro kalang ba haman ki system thmai ya ka ba na kalyang jong ka tanat education ma ka introduce ngilap bai bakadan ka fila lajan man la ka por ka hadu amta mendai ngilap dong ba na kalyang jong ka choisi ka bujudan senda haman ki issue haman ki jingye jong ki khna puli ma ni ha ban tukular man ka system ka ba mi ka ba ki introduce giyo bai ki complaints kumjuro larangi phai shakanika kanika system ka ba kila implement mentama ban set ya kata ka routine ya kata ka uniform routine nam tai borok school adu class 6 adu class 8 kaniru ngilap ba menta kam ya be ya renti mo ngilap kadan ka jinduna ka bujur hadu kata but kani let's say kani kam de ka kamram jonga HOC mo ban sim khyalan ni ban tukla kala de jin sha kala de ka kamram jongka tanat education ban pej binya thek pathek ban pitikna ba kini ki routine kin poi sha ki borok ki school authorities kan poi ki kimi ki ba handre ki bersusi kalang ba ni hap mangi kum ki sang bhalang mo kum ka HOC berhap ban tuklar ban pitikna ba ki khna kini me kendo jingya isung tu bala da jin ba ka HOC kam tuklar meninda miet kani kan kata shibune ki khna puli namar ba ki babon ki school ki shem ya kani ka marks jong ka half yearly exam but ka final exam telada ki khna puli le se ki miyo bat pen khre kat kum ka routine ka badai ka bala issue thmai na kalyang jong ka tanat jong ka the school of education literacy kai ka bajaya ki khna puli ki babon ki khna puli kin haban song biang hagaju ka class tang namar ka jingle thumor bat ka jingle bakla jong ki bor penyat jong kita ki opsa ki dei pet halor ka ni ka routine dan kalyang kesang ni smoba dan ni shuma kitu ya ka tanat education hi bor kowe bala dan ka system ka bathmai ka ke introduce namta ya ka jingya be ya reti ka puli puti hagi school kadai banda pentikna ba kanumdan ka jingya ka ban bu ka jingya ki khna school ni ki bor pinyat school but ni pentikna ban ni kenturu ba kinu ki mo ki routine la ni ki notification ki ban circulate kata ka rukam but ki ban circulate ro ka por ka babiang khnam kanumdan ka jingya ya ki khna puli ba ki bor pinyat school White kani ka jing bumla jong sokar ban penpoi la ni ban circulate ya kani ka notification ya kani ka revise notification sa baro di school ma ka bu sha ka jaka jige ni ba wa ki dan ha kisam ki balada ma ka sokar ka kuloi ban sim khia mardor ya ila da ka dai kan revise notification jong ki board exam pengi dia suban smutu let's say ka kini ki officer budan ha po kani ka tanan ma ki sim sting number ba kani ka dai ka board exam rek kumbang ong ba kim smutu pat ba bon ki school ki sim ki marks jong ki midterm exam jong ki half yearly exam nam ta ban bat ko final exam nam ta ban ken ay kata ko performance jong khna let's say kadai halor kata kanong ram ki ken ba kamdan ka kanu ka jingya ki sim sting gender la ki sim kya kum ki board exam mo ban kumbang i ba ka first routine ki issue how ar khna drug brai April beli ka simpor hadu ar photer bunai mi ban issue ya kata ka revise routine kani ka peti ba ki bor punya ki tenap ke badai pet ki officer ki badai pet ya kani ka benta sim sting hadu kata kim senyo satya ya lada ki khna ki kenu jingya lani ki sa class tang namar ka jingya thumur jom ki bor punya jog ni education ka report ka badai bat ka education
Iya bakal sukar ke jela Meghalaya kedai ke jela ka balahir hadu kata-kata haka education sector rengi pe bagi compare kiwi-kiwi ki jela. Let's say kini ki jingjang ila ban ketua kini ki jingjang ki baret ma ki contribute sya kata ka jingher jong ka puli putih hapo ke jela. Balada ladangi bat ladangi pet ban ni pensung ma kini tang ini di kam baret dia iba ibala ban penbet tang hapo simit rei kesimpor hadu istang benar pi nyimtep ka ipat kiwi-kiwi ki sistem ma kiwi-kiwi ki policy ki ba kesokar ling ba katanat education ketemu ba introduce kai ka banja ka ba let's say kanu merak kanu kejengkelai ya ki samla ki kena ki samla puli jo kejela rei let's say ka merak pen bantang ya kejeng bat kejeng tumur jong haga ban pinyat kini ki policy ba sistem thmai namar ba ki officer ki jongi kesokar Meghalaya jongi kam let's say kam ju simkhya thanmo haga bedai bat ki jeng ani kini ki issue ki bedai bat katanat education hapo kejela Meghalaya aided school ma ki government aided school ka bomot ba ya ki teachers mo la fund lang naka ya ka salary fund lang naka sokar ba education secretary ila keren mo kabasukya ngai la jong di no hikai kabasukya ande hadu ba kaseng kan la phone menen hadu ba ka HOC ka phone menen unsa issue convocation ka batmai ban change no na ka arpulai social syakalai pau de hajing shala da kaseng kam phone kabumut na arpulai tarik kandan be ka social pi de kidon ki school kibla ada be exam min Friday de kamut ki jingkelir gila li telada kaseng kampen kan mau kata kila pelong be na arpulai tarik kamut kamdan jingmut syu kan ka social bandan exam nomor begidon ki school kibla ada pelet ya ke exam kata ketika number 1 mau ke issue de hadu bakaseng telak tuklar kin sakin dit benriu pi de kata ke jinong jong government jongi wala katar kidang send me notification kidang issue menen khar beje kharui beje hadu ba yen lang da phone yen lang bat om tang kata mo issue kwa ru ban condemn ya ke di arti halor kanika ka jingle bom sutnyo ko jongka yaki kena puli ki jongi mo pin da poi le om shu tangai ka rutin kabang di arti kala pin bakla lani kala pin jenjari kena minta pin pet ba ka di arti kala kwa kala le ru ekosistem ka ba nadu 6 hadu 8 kidi ban pendep ya ka kurs ka baka kala ai example pin ong no menta shubu om kasayan skadon ka artli ki chapter ki school ki ban pendep hendriu chapter haka midterm telara bom pendep ru umlong tengi kum kino hikai leni kum kino hikai ki bangalai kendo shinstei kawan ra jing shibun nomor bu class 6 unle hendriu ni nyo chapter tang haka midterm hot ibasta ta kasuk hendrei ubaduna kelas jing but kawara jing ru kino hikai nomor bah nyo leni hendriu chapter tang haka midterm tang hapo san barai ban pendep kala ba nomor boleh umyo syu ban batai benia ikhna la syurash tang nomor ban pendep ke kos tengilingo balai kani ka di arti ka kwa ban tuklar dia balai kami consult shop kino hikai ombaro khna ubala se ban puli nyo dan ni pra chapter teng kadang dan ka subject ban pra chapter ombaro khna ula ban pendek dia kata dia kala sulong formality yo khna yang ni kino hikai long formality ni myo asyu ban pendep ban batai hisha yaki chapter bidong kamla shube ka kurs ukhna rit ban shube ka kurs kam dan jingmot pi bon one school nan taru ngasngo ban pentip lang si kimi kipa halor kanika jingle jongka DRT to ikendit benriu sia namar ba lada ukhna hi song thu ik chapter 1 wat mut bon song thu ik chapter 2 namar bangi kino hikai mentangi la ban shube be tangi ka kurs nimla syu ban ai ka quality ngila ban pendek quantity of the chapter bon palat biang henry quality begin ai khna ngimla syu kata kadika ka jing bakla jong ke DRT halor ka jingwan tuklar ban pendep yaki kurs ka kum ka jing ai ka jongka nang taru ban benrap syu ya ka jing feel jong DRT ban jong government hi borok away ke education policy ka jong hi kalong ba penpet menta ki books kamtam ki book maths kamtam ya kanai bai katen ka book maths and science kamdon syu pi ata quality halor jong tu book
kinong hikai menta mensyua bandong banda shimat dang bampor tapi dang bampor dang don shisha kita ki jingken ki bayahap yo kena menta ba unda shim shisha na du January hapo August ladep namar undon ye isyo nang ta fin pet ye ka book science ka baka ka government ni kawan rak menta bun stang ki activities ho ki rap sha ki activities henry ki jing batai kim don shu ki bedong kam sha yu kena ki activities ki rap tang ba katnu teli ki school ki bala banle ki activities don material tang man ki school provide materials te ka babiang kena banle ki activities bala da donru ka portion te namar ha ubnai December kala don ki exam te kini ki jing bakala jong government haba ka introduce ki kam ju khatlang ki no hikai ki bas ngau thu ya kabor jong khna ki bas ngau thu ya kabor jong ki kos kim khat ki le para maki para bastat maki mo ki so start para maki hendrai la da mangi ki no hikai la da ki be pe ki no hikai ki check it ko kos ni it ko book bakawan ra government kambiang shin shinuru shukwa ban shupas hendrai pala da khna menta unpoi class 11 ka gap jong tu ka book bat class 11 la pher bak labang kam tam kamats le la pher bak labang kim introduce ya ka jingdong kam henry ki penduna panban ki weng panban ya jingdong kam salingo par soong babalai untuk apoi class 11 drop no kam tam bosim science namar undon ye dia pinsyong class 10 lani class 9 menta undon ye syo la weng lun takani ka jing feel jong government hak education policy ka jongi te menta sakum ni saya ki rutin hadu baki seng bahalang hadu baki HOC kan tuklar shiteng miet kin sedang banyak kore banle ikini te shanu kan ka kalawai jung khna jongi shanu kalawai jung khna jongi don ki school menta meningi yo punya phone hana ba kidei ban pa identification school men ka nungut te ki khna ka nungut ki kimi ki pa ki bale WhatsApp bengila ban pa notification tat onda kaseng lani uno uwan ban tuklar ke government ka sekenden piale ayu pia shong hatu shuki pimya perkhat se nam ta jung khna kikot kila flom kakus pha pendep hakamon ka jong usia ni shanu kan kinong kai shanu kin la pendep lada kila makanan pendep ru ukhna unumyo jingtep ye ruem kata kadika jingfiel jong government jongi kata kadika ka jingle basta jong ka DRT banwan ban tuklari kruten banwan ban tuklar ay kikot kisla banwan ban tuklar ya ka kurs te shanu kalawai ke jong khna te kerpat ya government bato haba phile phiwanra ka jingkla ho pediang hendrai pe phiwanra jingkla consult lang se bat kinong hikai ki badon shisha bot khna ki batip ya ka bor perkhat ke jong khna consult khot di kinong hikai ni nga kan mau nak seng la ile ben kendu ya education minister podang dai rembui au rakam dang dai rakam la yo punya keren wong platform komiti hendrai dingi check kapok komiti kidan penban laki kidan penban laki bamdai kinong hikai ho kidi tama kimdi kinong hikai ki bashim u9 10 level ki biang ka jing start hendai kim su thu pat te namar kim don bat u khna kinong hikai kidan bu khna ki sung thu ke jing khna ki sung thu ke jing kam jung khna ki chap ta non ra kinong hikai ki sung thu utu uhe kli baki bu maki utu WR baki bu maki le ayu ka pass percentage dia hendai le rau khna ula dat ban pass tip ke en sakali pat balai bu khna jengi umla balle ya kata ka exam balai khna jengi umla banyak compete exam A exam B one set check dingi kwa benginya pek ngen ra kikot ki bata plop kikot ki bam ya hap banyele banyakun ye competitive exam kata kadika kajing sokhian kaleng jong seng baka government ga jongi kla shu tuklar kam khot shu pat iki bedai hok banyak tuklar lang. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow.
always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride